Ka Dorbar Mang Tyngka jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kaba la sdang hynne ka sngi ka 20 tarik u Jylliew ha ka ïing dorbar kaba thymmai ka la khluit hi tar namar ka UDP, ka HSPDP, ka KHNAM bad ka seng Congress ki la shong ha ka liang pyrshah. Kane ka jingkhluit ka dei namar ba ki MDC na ka liang pyrshah ki la pan jingpynshai na u shongknor jong ka ïing dorbar thaw aiñ ba kumno ka EC kaba la duna ka jingdon briew ka lah ban pynïaid ki kam ki jam. Hynrei na ka liang u CEM ryngkat ka jingkyrshan u Bah H S Shylla ki la ïeng ha ka nongrim ba ki don ka hok ban pynïaid namar lada ka liang pyrshah ka kwah ban pynshisha ïa kata ka dei ban wanrah da ka no confidence motion. Ha ka ïing dorbar la ïohi ba ki MDC ka liang pyrshah ki don 14 ngut baroh. Kata hynriew ngut na ka seng Congress, saw ngut na ka UDP, ar ngut na ka seng HSPDP, uwei na ka KHNAM bad uwei u MDC khlem seng. Katba ha ka liang synshar pat ki don sa tang phra ngut ki MDC shimet, kynthup ïa u Bah Pynshngain N Syiem uba la shah suspend na ka seng Congress. Nangta u MDC ka BJP, ar ngut ki MDC ka UDP bad uwei na ka KHNAM. Ha kaba ïadei pat bad ka jingkam jong u Bah P N Syiem uba la ong ba u MDC ka HSPDP u Bah Blanding Warjri u dang kyrshan ïa ka EC da ka jingthoh. Hynrei ynda la poi ha ïing dorbar hynne ka sngi u Bah Blanding um shym la wan mih wat haduh ban da kut noh ka dorbar. Ha ki kynta kylli jingkylli, ka liang pyrshah ka la wanrah ïa ka mat kaba ïadei bad ka jingai trading license pathar sha ki bar jylla, ka jingai lad ïa ka kompani ban shna ïa ka lynti rel ha Byrnihat kaba dei ka jaka jong ka Schedule Area, bad ka jingbymlah ban maramot ïa ka surok na Nongstoiñ sha Wahkaji kumba la kular da u CEM ban mang pisa 20 klur tyngka. Na ka liang u CEM u Bah Pynshngain N Syiem u la wanrah ïa ka official resolution ban pynkylla ruh ïa ka AD rules, kata ban ym shah shuh ïa ki bar jylla ban ïoh thep vote ha ka election MDC, bad ïa kane la mynjur ruh da ka ïing dorbar hi baroh kawei. Halor kane ka phang wat la na ka liang u MDC ka KHNAM u Bah Adelbert Nongrum u la dap weng ka jingkyrshan ïa ka PDF, hynrei hynne ka sngi u la ong ba un nang pyrkhat biang namar kaei kaba ka KHNAM ka la dawa u CEM u la wanrah mynta ka sngi ha ïing dorbar thaw aiñ. Na ka bynta ban pynthikna ïa ka shuki ba u Bah P N Syiem u dang skhem ne em kum u CEM ka KHADC, ki MDC ka liang pyrshah mynta ki dang shong pyrkhat la kin wanrah ne em ïa ka no confidence motion hapoh ka dorbar. Ha kane ka sngi sdang jong kane ka dorbar mang tyngka jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, na ka liang u Chief Executive Member u Bah Pynshngain N Syiem u la wanrah ruh ïa ka mang tyngka jong u snem 2017 2018, kaba ka jingpynlut kan kot 201 klur 59 lak 30,220 tyngka. Bad na kane ka jingmih kan long 201 klur 58 lak 90,090 tyngka. Ki bnai kiba la dep ngi la ïohi na ki kot khubor ba ka la don ka jingsam order na u CEM ïa ki katto katne ki bynta ha ka Nongkrem constituency, ngi ïohi ïa kata. Te ïa kata ngi kwah ban ïoh ïa ka jingshai, la ka long ne em ka shisha bynta. Bad hato namar ba hooid lada u MDC um pat don, lah ban leh ïa kata. Te namar ba u local MDC, u MDC ba ka Nongkrem ka la jied u don. Te balei pat dei ka la leit ka issue ïa ka work order direct na u CEM sha ki shnong lane sha kita ki jaka ïa ba la propose. Kam don ka jing issue direct jong u CEM ïa ki work order. Ka dei kam jong ka executive committee, lyngba ka development department ban issue work order, ka shu ban issue work order CEM kam rai. Te dei ba ka jing issue ïa ki work order, i don ka Monitoring and Implementation Committee. Ba ki don ka officer ki, ba kan start ka kam. Na ka liang ki ai ki ba scheme baroh pat ki ïa ka ba ka EC recommendation. Ba na ka por ki dorbar kan ba shnong la ban thoh ban address sha u EM in charge concern. Ngan ba ka kan start. Te daw ïa follow lang ïa ka ai ki na ka Monitoring and Implementation Committee. Namar ba ka put ïa shu ba ka poi ïa ka thong ka long ba kan start ka kam. Chairman sir, lada ka long kumta, te ka mut ba dei tang ïa ka Nongkrem constituency, ïa kiwei kiwei pat ki don. Put ba, put ba, put ba. Sir Chairman sir, nga shu kwah ban ïa shai shuh shuh ïa kane. Namar la na kane ka 133 klur la divide ïa ki MDC mar mar 3 klur. Te namar kata, kaba nga kwah ban ïoh jingshai katno klur la mang na kata ki council asset. Ha marsar marsar. Wait. Tang nga kwah ban ïoh jingshim na u EM in charge ka development. Kumba ïadei bad kane ka VAT. Namar ba ïadei bad purchase ki ot 14.5%. Haba ïadei bad construction ka don em ka jingot jong ka VAT. Kumba ïadei bad kane ka scheme special assistance marsar marsar. Mister Chairman, sir, ka wan jubab ki proceed. Ha kaba ïadei bad ka VAT, ha kaba ïadei bad ki construction work, ïa ka EC. Ha kaba la rai ba ïa kaba ïadei bad ki council asset, ngin add ïa ka VAT, bad ïa ki contractors ba ai municipal DMDC, ngin pyllait ïa ka VAT. Te ha kaba ïadei bad ïa ki purchase, kitu kin hap ban don ïa ka tin number, te na kata ngi hap ban add ïa ka VAT. Oh, Mister Chairman, sir, Mister Chairman, sir, sure, good. Ha kaba ïadei bad ka, ba ngi in charge ha kaba ïadei bad ka VAT na bynta ki beneficiary ba ai na ka DC. Na ngi in charge ka, na bynta ka ba ki beneficiary ba ai ngi ki lait na ka VAT. Te nga la shu pat in charge ka ba la mih da ka order. Mih da ka order, official order, na ka ri, na ka ri. Ki ïoh 40 rupees per kata, na ka ri, mih da ka confuse, na ka VAT. Whether the minority allow functioning business, allow functioning business. Kumba long mynta ki ba opposition side long higher than ruling side. Please, sir. Lada ka EC ka pat ai ka NOC, kumno pat ki lah ban trei ka kam ka ngi. EC ka pat ai ka NOC, NOC ka construction of railway project. But ka jingsdang na ki ka dei halor ka ki bun kan ka Act, ka Act kaba thymmai, mo ada thymmai. Dei hadien ba ka Act kaba thymmai. Nong ar hajar lai, i ma shu than ba ïoh ïa ka jingdon na ka liang NOC na ka liang council. Ka long ba NOC ban ai na ka liang jong ka council ha kaba dei ba project. CM ka kynta ka ban ai NOC. Ba sngewsih ka long ba ka, ba sngewsih ka long ka project ka la ïa shikmat. Ka mih ka long ki jingjia ba sngewsih ha kaba dei ba project. Hato ha kaba dei ba kane ka long to. Na ka liang ka EC ba shim hano rukom NOC ban ai ne ka encroachment ïa ki Sixth Schedule area, ba ju kren na ka por sha por na ka liang ka EC ba ka Sixth Schedule area. Hato ka don ka encroachment. Ba na ka liang ka long hato la ka pynpaw sha ka long ba na ka liang ka Railway Authority ka long ki la bypass ki violate. Ka long ki pynbriew ka NOC. Kaei kaba kwah ka tip na ka sha. Hato ka don encroachment em? Hato kaei ka action, kane ka action kaba na ka liang jong ka EC kaba shim ka long ka Railway Authority, ba kim shim pan NOC, ba kim shim burom. State government, kaba shim NOC, kaba ong. District Council kam don bor shuh. Kam ka state government ka don bor state government. Ngi ïeng ni MDC. Kaei ka bor jong ki MDC, kaei ka bor Sixth Schedule, ka Sixth Schedule. Te nga kwah ka long mynta ka long mynta, ka mynta la ka ti, ka long peit, ka long kane ka kam, kane ka kam ka long, kane ka kam jong state government. Te nga ong ba la shu tip ka mut na ka liang jong ka EC ha kaba dei kane ka kam. Te kaei kaba ngi ma nga ka long ba ha kaba dei kane ka project. Ngi ba ka don ka soft corner approach. Na ka liang EC ha kaba dei bad ka Railway Authority of India. Lada kiwei kiwei ki case, ka EC ka long ka la kloi ban leit sha High Court, la kloi ban leit sha Supreme Court, lane la kano kano rukom, te kaba sah ka long kane ka long, kumno ka long, ka shim kumno ka action. Na ka liang EC ka long, ha kaba dei ka long, ba kane ka long, ba ka don ka soft corner approach, ha kaba dei ka Railway Authority. Nga kwah ka long ba na ka liang in charge ka long ba ka long mynta. Hand over noh mynta ka long ha kaba dei ba kane mynta ka long sha ka state government ba ka long on record. Ba ka EC kam don bor shuh ban interfere ïa mynta. Na ka liang ka railway department jong ka office jong Deputy Commissioner ko ka Nongpoh. Ryngkat bad ki bor ba dei. Kumba ka long por ba dei. Ki shu khot shim beit ki bai ki bai. Hynrei ka long mandatory ha ka Land Acquisition and Right of Acquisition. Ngam ong ba ka District Council kam don authority. Hynrei ine i ba don ka provision kaba la bai bai. Hynrei ka jingmut jong nga ka long ba wat la ka absent kata ruh, ka land tenure namar ba kine ha ka para 20 kaba Sixth Schedule. Kaba ka land ka hap hapoh ka Sixth Schedule. Nga thok ka dei kam jong i ba ïa kane. Tang ba Mister Chairman Sir, nga kwah ban kynjong ïa kane. Namar nga kwah sngewthuh hi, kiei ki la ban ki problems ba ïa kane, nga sngewthuh ban ïa kane. Ka long ka jingshisha ba ka dei ka jingïaid mon jong ki trai jaka, ki trai khyndew, ki rangbah shnong, ki syiem, ki sordar, ha kaba ka jing issue ka jong ki ïa ka NOC. Khlem da coordinate lang bad ka District Council ka la buh shibun ïa ki. Ka surok Mawthawa Wahkaji. Ong, nga ong Wahkaji sha Mawthawa. Bad kum kiwei kiwei. Ha kaba la shu leh tang lagi, bai ki. Bad kum ïa ka railway hangne. Ha kaba tang ka consent. Na ka liang jong nga kum u CEM ka Executive Committee. Ngi la khot ka jingïathuh lang. Ar tylli ki jingïathuh lang. Kawei ka surok Wahkaji Mawthawa, ba kumjuh ruh ka jingïathuh lang ka railway. Bad ka jingïathuh jong ngi ar tylli ki meeting ki la ïa ka. Ba nang ban buh ïa ka jingïathuh na ka bynta jong ngi ka council. Nangne shakhmat. La don ki project kiba long pyrshah ki jingsngew bun balang. Ym pat dei ban shim ka ri. Bad ka responsibility ka dei ïa u rangbah shnong, ïa u sordar, ba un pyntir khamtam ïa ki trai ki. Bad nang ba kaei kaei kaba ngi leh ngi la leh lang. Te kumba ïa ka member, ïa la khot shisien, ïa ka jingïathuh lang. U sordar Raid Nongpoh, u sordar Elaka Nongpoh, ki rangbah shnong, ki trai khyndew. Bad ha ka meeting nga kynmaw bha ba ngi la shim ïa ka rai. Bad nangne shakhmat dei ban don ka jingkut jingmut shuwa ban leh ïa kano. Kaba ar, ka jingïathuh kam thoh sha u Chief Minister bad sha ka North East Frontier Railways. Na ka liang jong ngi nga ai ka assurance ba hadien ba ngi la ïoh ïa ka opinion, ngin thoh sha baroh ba dei concerns. Bad kumba la ong, ka jingïadei bad ka jingpollution ban kem pathar kan da sngewthuh ïa ka nongrim kaba shai, ngi la ïoh ïa ka ban ai jingmut sha ka government ba kan hap ban peit ïoh ba kaei kaba ngi leh ka long pynban na ka bynta ki nuisance. Nga sngew ba la kumno kumno ka long ngi council long. Tang ba hato ngi thoh ïa ban kut. Katto katne ki rules, ki clause, ki provision nang ba lada ki leh pyrshah ngi la leh sha court ngin sam. Mister Chairman Sir, nga lah ban leh ka supplementary question. Ka long ba kano ka daw ba kham sanction ïa kane ka amount namar ba kumba ngi ïohsngew ki la sanction 20 crore na bynta ban shna kane ka surok. Ba kan ai ïa ka permission ïa ka NOC ha kaba ngi lah ïa ka ban pynklin ïa kane ka surok. Wahkaji Mawthawa. Hynrei ka sngewsih ka long ha ka san tarik u September, na ka liang government ka pynshai ba kan ym lah ban ai permission. Sa tang lada ka council kan ai pisa ba ki implement. Hadien ba ngi consult bad bun ki MDC, bun ki ong ba haba ngi don la ka jong ka department la jong, balei ngi kan ki. Na ka daw ba wan kong ïa buh 2 klur ïa enhance sa 1 klur namar ba ngim ïoh ban pynbilang kane namar ba ka daw kata ka dei ka daw na ka bynta ka. Ka resolution kaba ngi wanrah, ka nang wanrah ïa shi ka jingkyrmen, ka nang kumno ban nang adopt improvement method na ka bynta ka improvement ha ka jingïadei bad ka collection bad khamtam eh ba ki nongïoh leh mon ba baroh ki levels hapoh u council kin hap ban don ïa ka invoice. Ngi don ka long ba don ka jingmut biang ha ka resolution. Kaba la pynlong hadien ba EC ka la pynlong ka long ha kane. Ngi kyrpad ruh ba la ka EC. Ki pynbeit ka long, ki pynbeit sa hapoh House, nang ki pynbeit ka la EC ka concern ka jingbriew. Ki concern ka jingbriew. Ba pynai concern ka jingbriew, te ka dang wan ne ka jingbriew, ba kan biang sdang. Ka kwah ka long ka la EC ki pynbeit ha kane rukom, ka long ïa kane ka optional resolution. Dei na ka long ne, i ba ka don ka dang handicap. Ka long EC ne ka long hadang after we look, we didn't find any defective. Te na kata ka daw ba wan ha kane ka rukom. Kane ka optional resolution ka la kren da CM ban kan. Whereas, this House do now resolve that the appointment of agent/assistant to detect non-tribal labour without labour license be relooked, and if found not effective, the same be scrapped. Nga kwah ban ong ïa ka por, Mister Chairman, sir, kane ka don hangne ka por, where this House do now resolve that the appointment of agent/assistant to detect non-tribal labour without labour license, without labour license, be relooked and scrapped. Like, kane ka kam if found not effective, if found not effective, lashai la accident ka not effective. Phi na kata ka daw la wan am kine ki biang ka kine ki bynta. Ngi pyndonkam beit da ka ktien ka long ba kane ka jingstop ka. Ba ki interest ka briew. Ba sah ba suk ka EC na ka dei EC na ka check. Bym biang ka, bym biang ka stop na ka dei ka. Ngi ong stop beit ki bym biang. Kata ka long ka jingmut ba ka dei jingmut ka dei ka opposition. MDC Jaya. Nga poi jingmut nga kyrshan ïa kane ka bynta EC. Hynrei tang ka assurance. Namar na ka por sha ka por, man ki session, man ki dorbar, kut tang ka assurance. Kut tang ka jingkular ban leh. Nga kynmaw ha u bnai October 2016 ha ka session kaba la dep nga rah ïa ka resolution ba dei ban pynsangeh mardor ïa ka jingtrei ïa ka gurdwara hangtei hapoh Thamator. Phi ong tang shi taïew ngan khot ïa baroh MDC. Hynrei ha kata ka bynta phim pat khot. Kaei kane? Tang shuwa ïa ka session sdang ban pyni lyngba kine ki resolution. Ko ba ïeit ri ïeit jaitbynriew. Hynrei kawei ruh ka resolution ym pat lah ban treikam da ka EC. Te nga sngew ban ong ba kumba i Bah Adelbert MDC na Jaïaw iba la angnud ïa kane, ngi ruh ngi kyrshan bad kawei ka assurance na ka EC la dei ban thikna kaba dei ba la ai ka jingkular hapoh ka House, ym dei shuh kaba long da kumne kumtai, hynrei ka la don on record. Namar kata ka daw la dei ban shim khia ïa kane. Bad kaba ar ruh ka jingshah beiñ jong ki nongshong shnong hapoh Mawshbuit ha ki shipai. Ïa kata ruh ki ong tang hapoh shi taïew, hynrei haduh mynta kine ki sngi ym don. Hato kita ki paidbah kiba sah hapoh Mawshbuit, kiba hap hapoh ka Sohryngkham constituency, kim dei mo ki Khasi, kim dei mo ki jaitbynriew Khasi? Namar kata ka daw ka ïoh ka wanrah resolution tang shuwa ïa ka session, tip na kaei ka daw ngim tip, hynrei wei ba ka wanrah ngim pdiang bad ngim kyrmen ba phin leh ïa kata ka donkam. But the trading license issued duly examined, and those trading license without substantial document be cancelled. Mister Chairman, sir, kane ka, balei wanrah ïa ka official resolution. Iba ban long serious ïa ka issue. Ba ka dei ka commitment ka jong ka executive committee ha ka House. Ba khamtam ïa ngi na ka por sha ka por. Kaba bun ki seng bhalang ka ki samla. Ki samla bhalang. Kiba pyrshang ban raise ïa ki issue ba bun ki. Hooid, ngi sngewthuh ba na ka liang ka executive committee bun ha sien ba bym ïa ki document ba biang. Point of order, Mister Chairman. CM, namar ba shisha la dei ban move shuwa ïa kane ka resolution. Hadien ba la move, shisha ïa announcement ai na ban initiate. Hynrei kane ka por ka ïa kata ka ïa ka ïa ka rule. Bad ïa ki ruh ka bun ki MDC la raise ïa ki issue namar ïa ka. Ka bun ki seng bhalang la raise ïa ki issue. Ka liang jong ngi, ngi sngewthuh, ngi sngewthuh ba u ngi nong serious. Kaba ngi commitment ba ka resolution ka House. Kaba mut ka long ba ngin hap ban peit ïa. Namar ba ong ki don ki NOC ba donkam ban sign kum ba ki pyntik. Ki report kum ka executive committee. Ba kum ka ter ter ki proper document. Te na ka liang ka liang jong ngi sngewthuh ba ngin relook ba ngin examine. Ba kitu ki bai sien ba ki shem ha ka application jong ki. Ba kin ïa base ha ka nongrim justification ba ngi lah. Ïa ka issue ba ngi lah. Kane ka jingtip jong ong MDC na por Jaiaw. Kane ka interest jong ka House, MDC, ka ri. Bad kumba nga ïa kren na ka por sha ka por, ba ïa dang ka long hadien ba nga ïa ka session, nga long serious. Bad nga kyntu ïa para member ruh, ïa shisha ka public tang, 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 tang. Sngewbha. Ïa nga leng ïa ka public, ïa ka, ïa nga sngewbha ka officer conference, ka pynpeit pynpeit, ïa ki ba issue, bad ïa ka por, nang ïa sngewbha. Tang ïoh leh. Kita tuan ni, ïa ka ba. Nga sngewbha ba ka CM ne ka kata. Haba dei ka long ba kine ki documents ka ban cancel ban scrap ka ban biang. Nga sngewbha ba ka House of the CM, ïa in charge ka. Khamtam ka long ba next step ki 450 tylli ki new trading license. 450 ki ïoh thymmai. Te kwah khamtam ka long ban scrutiny bha ïa kine 450. Kaei ka long 450 ki issue thymmai ïa kine ki license. Ngan shu ïa kata, ba ka don ka resolution ba ka long na ruh, te kham suk shu, ba la shai kham suk ne. Ngan shu ai information. Te ka shu ba tang kata khamtam ïa 550, donkam ka long ban take serious ruh te ka. Sngewtynnat ïoh ïa ka por thymmai. Te ka kham sngewtynnat shuh eh, bad ngi ïa ka jingïakren, ka jingïashai bha, ïa ka. Ïa ma te ka call ba dei. Ban shu ïa ka emergency kaba thymmai ba ka thymmai ki ki. Te ïa ka solution ruh ka long ka move kaba thymmai. Sngewtynnat ïa ka solution. Te ha kaba ïadei bad ka trading license ba la buh i CM mynta kaba kwah ban kynmaw ïa kaba dang shu jia ha kine ki sngi ha Smit. Kine ki nongkhaïi, ngam tip uto u dkhar ba la leit sha Smit ban leh ïa ka kam kaba ki bor, u la don license ne um don license. Hynrei kawei kaba nga kwah ban ïathuh ka long ba ki briew jong ngi khamtam sha ka dong. Simple. Hato kata ka long shida ba ki briew shi bnai jong ngi. Tang wan u nongwei ba jai jong u ki kynra ta ka. Ki long haduh kata. Ki ka shnong ka thaw ka la kwah ban khangla ïa ka jingwan ki nongkhaïi kiba na shabar. Te ki trai shnong ki sngew ïoh nong lehse ïoh bapli. Te kaei kaba la jia, kaei kaba la jia Smit ka long ba une uwei u nongkhaïi tiar. Leit sha Smit. Ba shisien tam u la leit ban ai tiar, ban die tiar, ban nang ai to shim pisa hadien, bad la sdang ïoh paralok bad ki briew kiba ngi shatei. Hynrei ha ka la shu jia ha ka shi taïew tam mynta. Ha kawei ka sngi u ïoh u nongkhaïi ba dei u bar jylla. Dang ïa shong step ki briew kiba shong ba kwai, itai itai ïing. Hynrei ha janmiet, kaei kaba jia, hapoh ïing itai ïing dang leit ban kylli jingkylli, une u nongkhaïi bar jylla, u lah u kyrnen u heh, bom ïa ka khlieh, ïa la kulan madan, wat ïa ka shkor, ïa i, madan ka ksiar hangne, bad bra ki shkor ba wat, bad ïa ki shkor ïa ki shudai, ïa se ïa ka sa ki ksiar. Te hangne ïa i ba kine ki briew kiba wan shabar jylla ki long haduh katta. Shisnem ki la wan ban khaïi sha kata ka jaka. Bad ki la ïoh lai, ki briew ki la ïoh paralok, hynrei kata ka jingkwah ka spah kam don jingma. Kam don shuh jingïaseng. Ki briew kiba ki la ïoh paralok, ban bom ïa ka kyrnen ba dei, ban ot ïa ka shkor kaba ïoh sei ïa ka ksiar, na atu ïa ki sla shkor, nangta ïa ka kti kaba don ïa ka shympriah kti, la dai ïa ka, bad kumta, kine ki briew la shu don bok ka jingduh ïa ka jingim jong ka, hynrei une u nongkhaïi ba ïoh ban phet, ba ïoh ban kem, ban tip. Don tip spah jong u. Hangne nga sngew ba ka dei ka kamram jong ngi, jong ka District Council. Bun kiba leit khaïi mynta lehse sha ki nongkyndong, ka license kim don. Nga ai jingmut ba lyngba jong ka resolution kaba u CM u la wanrah, ban pynthikna, leit sha ki nongkyndong ïa kine kiba leit ban khaïi tiar, ban die tiar, dei ban da phikir bha, namar ba ki nang kine ki case nang jia biang na kawei ka por, kawei ka por. Mo ngi phi ba ki briew jong ngi ki long simple. Tang shu kren bha, briew tang shu leh bha, shisien shisien, ki la shaniah. Te ha i por ba biang bha, la shim kabu ïa ka jingjia. Te nga sngew ba ka dei ka kamram jong ka District Council, jong ka Executive State Committee jong ngi ban sngewkhia ïa kane kaba la jia hangtei Smit ba une uwei u bar jylla uba khaïi, ngam tip license, ym ïoh license. Ïa kane ka daw kum kine ki jingjia ka kyntu ïa ka State Committee ba kan ai ka jingthap kaba biang sha ki shnong ba kin pyntir ïa kum kine ki briew kiba lah ban long bad ki nongshun ïa ka imlang sahlang ryngkat. Bad na ka bynta kane ka license, kine hangne ki ba long ba shai da whether kane ka rule 3 jong kane ka Trading Management Tribal 1954, Resolution 1954, ka kren shai da hangne, ka 3A, ka sub A, whether the applicant holds any other license for any other trade under this regulation, whether there is any tribal who carries on same trade or is willing to carry on such trade for such application of license is made. Bun kine ki ground ba ai hangne. Bad ka la sngewbha ban ai ka jingïaroh kaba khraw ïa kawei ka seng bhalang, Hynñiewtrep Youth Council, ha kaba u General Secretary jong ka, Robert Kharjahrin, ka wanrah ha ïing ka kot, ka la thoh, ka la pyni hangto, ki samla ki la trei shitom, bad ba sngewbha ban ai ka jingïaroh na ka bynta Executive Committee kiba la wanrah ïa kane ka resolution. Bad ban sngewbha ïa kane namar hangne ka shong ka ïap ka im jong ka jaitbynriew jong ngi. Hooid, ngi sngewburom ïa kine ki nongkhaïi ba la wan, ki la hikai ïa ngi kumno ngin nang ban khaïi ban khabar. Te mynta ka dei ka por ba ka Executive Committee kan shim khia. Hangne kajuh ka jingmut ka jong nga ba ngi ïohi ïa ka trend. Kumba ka Hynñiewtrep Youth Council ka la thoh ïa ka jingkiew jong ka revenue. Ka mut ka Executive Committee kam dei ban peit ïa ka jingkiew jong ka revenue. Ka dei ban peit ïa ka jinglah jong ka ban ïada ïa ki tribal, ïa ki Riewlum, ki Khasi, ki Pnar, ba don hangne kiba lah ban khaïi. Kata ka dei ban dei ka kamram jong ka Executive Committee. Ai ka revenue kan hiar, hynrei ka jingïada kan kiew. Kata ka dei ka spirit jong kane ka trading by non-tribal. Te nga ai jingkyrshan ïa kane ka resolution, bad ba hangne ruh kumba la don ki member ba la appeal mynne shuwa ha kawei ka resolution, ba ïa kane ka Executive Committee kan da shim khia ban pyni ïa ki kam, ba kan ym don ban sheptieng ba ïa kito ki license, ym dei lehse tang kita ki 500, 600, ki bun ki license kiba biang hi, ïa ki document katkum kine ki kyndon kiba ai, dei ban scrap hi. Kumta ngi kyrshan ïa kane ka resolution. Khamtam ïa ka council ka don shibun ki issue kiba ngi ïathuh, ka don bun ki bynta. Ka don ka bynta shnong ki bynta ba ki duwai ki issue. Bad ka bun ki kam kiba ngi ïathuh ki nongmihkhmat, ka don ki controversy. Ka long sha ka sahteng. Bad khamtam ba ngi tip ka bun ki members, nongjer ka ba raise ka issue. Bad khamtam ruh na ka bynta MDC jong ka Jaiaw bad ki paralok party ba raise ka issue, dei na ka bynta interest jong ka party, dei na ka bynta interest jong ka party. Bad ka liang jong ka Executive Committee, hadien ba ngi la sngewthuh ba don ka urgency ba ngi pan, ba ong ba ngi don hangne ka House ba ngi don ka session issue, dei ka resolution na ka bynta ka sna shrem na ka bynta ki para member, na ka bynta ban leh bniah ïa kine ki jingïaid baroh nangba kan long effective bad ka bynta nangba kan long ka jinglah ban pan ïa ka amendment. Ïa ka long ka shibun kiei kiei ba ngi sngewthuh ka jingmut jingmut ka long ba ka jingdon bynta jingpynïaid khamtam ha ki District Council. Ka jingpynïaid ïa ka sa jingmut ka issue ki Khasi. Ba dei ïa ka jingmut ka jinglong indigenous, ka jinglong kyrpang jong. Kumta ïa ngi sngewthuh ka jingmut ka ngi sngewthuh ba ngi ïa ka jingmut. Kiba dang pyni shibun ki jingeh bad te ba dang ba burom u MDC na Laitumkhrah, ha ka por ba pyni jingtieng u syrkhei la. Nga la ong haba nga wan hangne na ka bynta ka Ri Khasi na ka Ri Paidbah. Ngam don jingtieng election. Ngam don jingtieng ïa ka rent, ngam don jingtieng ïa ka job. Hapoh constituency jong nga 50% ki dei ki non-Khasi. Bad ka la don ka jingma ka jingshakri nga ba ki la don ki candidate kiba la ïa fight kiba la ïakhun ha ka election ban ïaroh ïa ka District Council. Dei na ka daw ka la don ka bym pyrkhat. Ki don ki constituency West, namar ha Rambrai, ha Mawthadraishan, ïa ka basa India, la jan jop. Te namar kata nga i ba ka don kaei kaei kaba don ka jingma. Sa kawei pat nga i ïa kine ki non-tribal. Shatai shane mynshuwa kim ïoh thep vote. Ha ka por nga la lyngngoh balei kim ïoh thep vote. Kaei ka daw? Hynrei ynda nga la long MDC nga la rat bha ïa ka burim. Kam shym don kano kano ka position kaba khang ïa ki. Te hynrei ka dei ka practice. Ha ka dei last MDC election, ki non-tribal ki la ïoh ban rung ban ïoh thep vote mynta ka balang. Kane ka long kaei kaei kaba nga tieng ba ngan rem election, ngan ym wan MDC. Ai, kita ki nongjied ki nongthep vote kin pynrem, kam lei lei. Tang ba nga dei ban leh te. Bad kiei ba thong ki nga ba nga kwah hangne ka por. Ngam kwah resolution. Kiei ba nga kwah ka long ka amendment na ka lei. Lada ngi kwah ban leh te kata. Masa sen masa. Ka long kaei kaei kaba ma ïa ka lashai ka shisien. Dei itai poi i mon ba ngam ba ngam withdraw. Man ïa peit hi ka mut ka ktah ïa ka jingmut ka ktah ni. Peit ka mut 108, sub-rule 1, clause A. A citizen of India, an ordinary resident in a constituency for not less than 180 days during the qualifying period. Kane shong ka dei kawei kawei ka bynta kaba ka EC dei ban buh khmat ban amend, ban pynlait. Mar sdang ngi ba ka proviso, ka mut ka proviso hangne, ka dei ka sub clause D, proviso kaba khang, ka mut ka dei ka sub rule 1 clause A ka ktah ba. Bad ka dei ban rah amendment ba u CM u la ong. Bad nga sngewbha dei ban halor ka dei ba na ka liang ka executive committee kan invite ïa ki amendment na ki organization of welfare, na ki briew kiba don ka jingsngew, ka jingstad, ka jingsngewthuh ban wanrah amendment ïa kane ka rule 108 baroh kawei. Te dei ban, te na ka EC ka sngewbha dei ban khot na ka liang ki member baroh ngin wanrah ka amendment nang ba long shisien. Sngewbha ïa kane ka rule 108, ngi don bok hangne snem 80, ki snem ba u long DC ba ki ma hynrei mynta ki ban shu long DC ki la lah ban pynduh ïa bun ki bym dei ki Khasi, ki bym dei ki tribal ban ïoh ban thep vote. Ïa ka dei ka resolution kaba u CM u la wanrah, bad ïa kane dei ban wanrah ïa ka amendment. Kloi ka ba la, bad nga sngewtynnat hangne ba u CM u la ong ba ka latest ka long ha ka next session. Ka la long shuwa ïa kata. Shuwa ïa kata, u la long special session, bad ba ka executive committee kan shim khia ha kata kata ïa ka kam ba kan shai. Ka district council la ai tang na ka bynta jong ngi ki rit paid. Ngi don ka sien haduh mynta ka sien pat poi wan tang 20 lak. Lada shong ha ki jaka ki kum Shahritkhor tang ka ar sien lai sien plot tang ka jaka. Hynrei ba U Blei mut ngi shu ïoh ngi ne. Bad ngi ïapher ngi ki jaitbynriew. Ngi ki jaitbynriew kaba jong kita ki matriarchal shim jait na ka kmie. Bad kaba ym dei ban pynkylla, dei ban sah mynta. Hynrei kita ki party mynta, ki party ri lum jong ngi hi, ba ong ba dei ban pynkylla jait shuwa na ka kmie. Ban shah ba ka ïing ka jait shuwa na ka kmie. Kata kaba bakla na kaba bakla tam. Kaba kin weng shuwa ïa ka jinglong kyrpang jong jaitbynriew jong ngi. Ngi long jaitbynriew kaba kyrpang haduh katta katta. Na kata ka daw, ka district council ngi dei long tang ka jong ngi. Kiwei ka sien ngin take care na ka bynta jong phi. Hynrei kane ka rule 128 ka long kaba donkam ha ban wanrah ïa kane ka jingpynkylla. Ngam lah ban ai khublei ïa u member ba don burom na Jaiaw, ba ka party jong u ba khnang, kiba ngi ïoh ba ka ka daw nga sngew ba shisien ba ka executive committee lem bad u CEM la wanrah ïa kane ka resolution ban wanrah ïa kane ka amendment. Te nga sngew ba kane ka don ka jingkhot na ka liang jong u CEM ïa kino kino kiba don ka jingkloi ban shna ïa kane ka amendment ban wanrah ïa kane ka rule 128 kaba ïadei bad ka jingai ïa kane ka District Council. Ba la shu pyrkhat ka ïa ba la kren ka por sha por, nga ai burom ïa kiwei pat ki para member ba la jura ka por ïa kine ki issue. Sa shisien ka kynmaw, kam dei jong ka KHNAM. Ai ka KHNAM ka duh ka dam. Hynrei tang ba ngin pynthikna ban pynim ïa ka jaitbynriew. Ngan phla ïa ka por, la ka dei ban siew siew ba ka shai. Tang ba ngin pynthikna ba tang kawei ka shuki jong ki kam dei ban myntoi tang ïa ngi ka mynta. Hynrei khamtam eh ban siew na ka bynta ki pateng bad ki longdien ki jong ngi. Ka mut ban ong ba whatever the circumstances, you know, compel, ngan hap ban leh na ka bynta ki issue jong ka jaitbynriew. Sngewsih, hynrei ngam kwah ban da pynkynmaw eh, hynrei ka don ka por, ma nga da ong ba ngi kwah ban abide by principle. Hynrei sngewsih u mynta ngi ïoh wanrah ka official resolution. Ka long kaba pynbor. Hynrei ka don ka por kaba ngi hap ban kren, ka don ka por kaba ngi hap ban kyrpad, bad don ka por kaba ngi hap ban pynbor. Hynrei sa shisien ngi skhem ba ka official resolution ngi wanrah ïa mynta hi ngan hap ban pynbor, ngan hap ban peit how serious ka process. But until unless nga sa take a decision. Te kata ka kawei kaba kum ka KHNAM nga kren, ka kyrteng jong ka KHNAM, ka sur jong ka KHNAM. Ba nga kren ïa kane ka kyrteng ruh nga kren ruh namar ba dei ka saw baroh jong ka District Council, ka mut ki lai tylli ki mawkyrsiaw jong ka jaitbynriew. Te nga ngeit skhem ba nga shu pyrkhat, ka la slem. Hynrei kam pat die ka por. Phi nga, balei nga wanrah sha kane, nga stress kane. Namar mynta ngi don tang para doh para snam. Katne ka jingeh. Ki sohsat na kawei ka jingsohsat sha kawei ka jingsohsat. La long kumtu u khyllung. Ba leh mareh kylleng kylleng. Pynteh sa ka juti sha kadiang sha kamon jong i mei i pa. Namar ngi kwah ban tuh noh ïa ka hok jong kiwei bad kiwei ruh ngim kwah ban pyntuklar ïa ka hok jong ngi. Kane nga kren sha baroh ki council kiba don sawdong. Bad nga shu ban kren kata namar nga ong ïa nga, nga ong ba ngan ïa ong ïa ruh ba ngan ym compromise lem ruh. Kaba ha ïa nga ba election ïa kaba ngan ïohi ba ka generation ka dum kam don jingmut. Te ruh ka nongrim ha nga ruh don 49, ma ngi 51. Ba ngi compromise, ai nga rem election ban ïa rem ka generation. Na kata ka daw nga da kyrpad jur. Bad dei kata ka daw kane ka last resolution nga shim kane ka rai. Ba ïa ka PDF na ka por kaba ka donkam, lada ngi don hapoh opposition ruh, ngi don hangno ruh, na ka bynta ka issue jaitbynriew ngan long banyngkong ban support. Te namar kata ka daw nga ngeit skhem ba ngi donkam ban ïohi ïa ka seriousness. Namar it's high time. Lada ngim leh mynta lano ngin leh. Wat la u MDC ka UDP ka Nongkrem Constituency u Bah H S Shylla ha ka dorbar kaba dang shu dep ha u bnai Rymphang u la wanrah da ka no confidence motion pyrshah ïa u Bah Pynshngaiñ N Syiem kum u CEM. Hynrei mynta ka kynti pat ka la long khongpong namar u la kyrshan kylla ïa u Bah Pynshngaiñ wat hadien ba ka UDP, ka HSPDP bad ka KHNAM ki la shong ha ka liang pyrshah bad ka seng Congress. Kane ka la paw shai ha ka sngi sdang jong ka dorbar mang tyngka jong ka KHADC kaba la long hynne ka sngi, ha kaba u Bah H S Shylla marwei u la shong ha ka liang synshar kaba hapoh ka lama jong ka People Democratic Forum, PDF. Haba ïakren ha ki nongpathai khubor hadien ka dorbar, u Bah H S Shylla u la ïathuh ba ka jingkyrshan jong u ïa ka PDF ka dei namar ba um kwah ba ha ka jingïatreilang hapdeng ka UDP bad ka HSPDP kim kwah ba ka UDP kan pynïeng kyrtong na Nongkrem. Bad ki la kyntait ruh ba kam dei ka jingai jingmut jong u ïa kane ka jingïatreilang kumta kumba ki paidbah ki la pynjop ïa u ha ka shuki MDC, ki kwah ruh ban pynjop ruh ïa ka shuki MLA na Nongkrem constituency. Kumto ha ka jingïathuh na ka liang jong nga bad ka UDP ha kaba ki la shu shim ïa ka Doctor Don khlem kam shai ka jing ka People Alliance ba Ardent mo, ki la shu long sop sop. Te ka long ka bym sngewtynnat. Te hadien kata ki mih sabun kito ki jingïakren. Te Ka la shai hi napoh namar na ka constituency jong nga hadien ba ki la ïakren. Ka la mih ka statement kumto na ka liang jong u working president jong ka UDP, Bah Bindu M Lanong, ba la kren shai ba ka UDP kan ym pynïeng na Nongkrem. Bad namar kane ka Pre-Poll Alliance ka la pynïeng ïa Bah Ardent Basaiawmoit. Te bad na ka liang jong nga bad ki la kyntait ruh ïa katu ka Pre-Poll Alliance ba kam dei ka jingai jingmut jong nga. Na ka liang u Bah Ardent kum u MLA ruh u la kyntait ïa katu, ong ba katu ka dei ka rai u riew shimet. Te kumta na ka liang jong nga ka mut ngam don mynta ïa em shuh katu ka Pre-Poll Alliance. Bad khamtam kumba nga ong hi ba lada ki kwah ka Pre-Poll Alliance ka dei ban long lang baroh kine ki seng riewduh. Ïa kaba ki pdiang ki kyntait kata ka dei kawei, hynrei dei ban khot lang. Te khnang ba ngi lah ban pynwanrah ïa ka jingkyrshan na ki paidbah. Te haba kam jia kumta na ka liang ki paidbah ha ka 6 tarik une u bnai ki la buh ka jingkylli ha nga la nga dei ban ïaleh ne em ïa ka election. Bad nga la ïeh ïa ka rai ha ki paidbah la nga dei ban ïaleh ne ban shong noh. Namar hadien ba la mih ïa ka kynrung kynram kumto. Nga la tyrwa ïa ki lada ki la sngewpyrshah ïa ka, ki la sngewpyrshah palat ïa ka jingong jong nga ban kyrshan ïa u Bah Ardent. Te nga ong lada phi sngewpyrshah ïa kata te ngan resign noh ka MDC, ki ong em, wat resign. Phi kwah ïa nga ban ïaleh election, ïa hoi phi dei ban ïaleh election. Lada phim ïaleh ka mut phi shet la ïa kaba ki la jied ïa nga kum u MDC. Te nga hap ong ïa ki ba ki ong ban ïaleh election. Phi ka jingsngewsih kaba khraw bha jong ki paidbah shatei hadien ba nga tyrwa ban shong ban kyrshan ïa u Bah Ardent. Ka la long ka jingsngewsih kaba khraw jong ki kaba lehse nga la sngew kumba ngan ong resign noh bad ïa ka MDC ruh. Namar ba nga la kren ïa katu ka ktien, namar ka anti Ardent wave ka khlaiñ palat hangtei. Ïa kaba ngi la jied ïa phi kumne kumne phi ong kumtu, te nga ong ïa ki lada phi sngewsih ba nga la kren ïa katu na ka bynta ka issue ban wanrah ïa ka jingkylli jong ka seng riewlum, te nga kloi ban resign noh bad ïa ka MDC kaba phi la jied. Hynrei ki ong em. Phi hap ban, ïa kaba ngi la jied phi sah. Ki kren ïa ka election. Te nga ong ka shong phi, lada phi kwah ïa nga ban ïaleh, ngan ïaleh, lada phi ong phim kwah shuh ngan shong. Te ki paidbah ki la rai ha katu ka sngi ka miet, 6 tarik mynta u bnai. Te ban ïaleh. Te kano ka party ban rai ruh ki rai ma ki. Majority mynta ka mih na ka seng Bishor Pangpi ka long ban leit sha ka PDF.